Parlok baro mano baju sngyu tinnat ban senggap jinggerwai jong. Iba kraw umdor mate nga smat ban senggap na mardangam don samla makna ru hinrei nga sngyu milungpat nga sngyu kumbala. Don samla tengar ngut lai ngut kibashet iya nga tongan killi jing killi no iya phika ve phi iya klaine. Kumno lada phi iya klain sangyubha. Ay like noh tok tok iya kane ka video jong. Iba kraw umdor to pet kay pirlok. Ngan edit no da kane jinggerwai mensiem ka pang phi lapin kathang ka ba ay kirteng safira. Kublay shibun mo pirlok. Mensiem ka pang phi lapin kathang ka eban sajaya nga. Kintin phi tho ha i shi thi phi pin pai do nu jama. Hum ne mo ka jing ye ka ba shi sha. Tôi vẫn syukur nga kat banga dan pilin tiap pi pati syah